ha ki samla ka bri new trap ban prang ban tip ya ka menor ban ringdur ya ka menta ban yada ya ka lashai jo ka bri new trap kini ki kintin ki ba khetau ki ba don ka jingmut ki ba long kum ka jingkan tha da upin ya ka donut ka barban jong ki samla jongkuri ban pen sngo thu ya ka jingthau jong ka donut hangno ka jat meru khasi ka jongi ka dan kai ka badai banle nangno ngen lap ya ki umjar bat ya ki par mau koridor jo ki sembo perkhat limdang im jingi ha ka jingtip jong ka mendor da ki thap nang jo ka jing shampang ban ti ya ki baro bat ban wat ru ya ki daw tun rai bat ban ri kan dong ya ki ha ka donu bat ban pen pau dakikam bandup sngan ka lawai bat ka pateng ka bandangwan hangning don ya ka ni ka article lani ka jingtho ka bala tho do president barangba jong ka new trap integrated territorial organization lani hito halor ka phang ban bet yu sumbai u ban hei ha ki samla ki badan khi jo ka jat meru khasi halor ka thmai bat ka jingya linti jong ki sim hadu ba ka da penya so yade shagarindia da ka jingsha penbor bat da ka jingsha shuko menta tongni sap khndiat saphang jogri ki jingtho jongnu nangyalam jong ka hito ayu udon ban ong ngia tengkho ba ki kindon jong ka IOA mangasngi balai ki raidor basnong ki kelamadan hakmat jong ka sikshedil bat ka constitution jog India ya ga ka article la tho do ba don bok dekhar ubalong ru ha ga jogopor kum u president jong ka new trap integrated territorial organization lani hito ngi kum ki khon ki hajar ka judgment ru new trap bunsin ngi kran bat ngi lap bat ngi thunum ya kata ka jingsha ban bain ke jongi hagi mendar pat baro ngi menjur badai ban yang ban yele persha ban te lakam ya ka khlam kabla wansan shar ha ka ri ka ba ik ka ba thong ke jongi hanre kita baro ki kutang ha ka tin om ha ka kam ka weiru ka bi ka bangi kum ka judgment ru ngi mat ka longba ban wat ya ka jingim ka ba suklam ka nu ka jingjinjar bat bunsin ngi watlat ban pen urlang ya ka jingtmu ka jongi bat ka nikalen tingi kum klet no ya ka jingdon kam jong ka judgment riu ki korbar ya ki sang balang bat ki ru i ri bunsin habadon ka nu ka jingjia ha ka ba ki mendar ki wan ban nyombing ya ki parado ki persnam hanrai ngim don pat kata ka mensim ban yang hi daladi ban le ya ka kamram ngisu aptang paramangi ban le ya ka badai bat ngi kenno ya ki sang balang bat ya ki ru i ri ki ba shu ngap jar kumbala yo i bunsin hagi social media but hi weide ke runsan ka jingkli ka long pat ba balengem la hi dalade ban yang ban le ya ka badai bat ngi up ya ki wepat ka jubab ka long ba ngim don ya ka ta ka minsim lenade bat kala sanshar ka minsim jingting bat ka minsim pihun hangi ngi kwa tangi ka imsuk ka kamai suk bat ka jingim ka jungi ka kutang hangta bat ngim tre ban kit ya ka lingkor jong ka kamram sha ka judgment riu ngi IT ya ka lingkor ka bakhya shaki khindiat ngut haba kumnete kumno ngen poi sa ka thong ka bangi kran man ka por ka jingsha nyon ben ba ka jingsnu hagari bat ka judgment riu ka jongi ka jian namar ba ni nalade ngim la ban le ya ka ei ka bangi dei ban le bat ka weiru ka longba ki kmi ki kpa jong ka judgment riu ka jongi ki penhai pensani ki khon haga jihikai ban trei ban yo ya ka jingim ka basu ki kmi ki kpa ki kwa ki khon ban yo ya ka kam sarkar banya ya ki kali ki bhe ban yo ya ka lok ka bhavriu hanrai ka jihikai ban i ya ka judgment riu ki kyar ban hikai kumba ka dei ka sang ka pap lada u khon lane ka khon ki yang na ka judgment riu ki kloi ban pen ram ya ki khon hanrai pat haga ju ka por ki khnyum pat ba ka ri ka jot kumtai dei ha ka kum ka ri ka kanti ba ki mendar ki yo ban sim ka bu bat ki wan trei ki babun ki kam hapo jong ka ne ka ri ka jongi namar ba ngila shu im ha ka jingsuk ngi ting ngi khawput ban yang na ka banta ka ri ba ka judgment ru ban mat jing e na kam ta la ka jong ka ri ban mat yu lati ka la er pen sat khmat lane tirkas ban shong yin bindi bat ban yap ru na banta jong ka ri ka jinglong rang satar ha ka judgment ru ka nang telor niru ngi kloi ban kan tho ye ki ru i ri tang la kum ba kla tek ha ga nu ku lyang bun sim ngi sukan ma bat ya lap shaphang jongi ba buling do bat khnyum pat bom don shu kum ma u ha gi ski kum no teng ni don ni ba bul haban na lade ngim kwa ban simti ye ka ta kamram baro ki lap bat ki thrang ban don ni ki ngelam kum ki jongu ba bul hanrai om don pat batre ban yai ha ki denjat jongi baladon ki ba persang ban but ru ngi kloi ban penram bat kan tho
ki dekat juga jai menriu kula long tang ki nong kwan spa sudah ki kwa tang ban imsuk ki bangi kloi ban chu yesuk la ni compromise but ki politician la ki one eye pisa la ki one eye kam but ki wei ru de ki spa perthai ki politician ki yu i kane but ki sim ka bu ye ka jinglong ka jungi namar ba ki tip ba ki pai ba ki hun tang ha ka jingyo nong ka ba shipor ha ga ka kinti ka jai menriu kula long kum ka kso ka ba syak te kanjri but u ba shuku ngu ba ye ki ai ba ki nong wei ki ong tang namar ka jingpen biang bam ka jingpen biang di bat kala poiru hadu uput baki don ki yada yu mendar bat ki kloiru ban ken rup ki parado ki parasnam ban yada yu to malik kumbangal yu i ki por ki blalai hayudu baki don ki ru kwan spa ki badi ka hok jung ga jai meru tang ban yo jing to simat bat bun ki khat to ga jai meru ki hun ban long tang ki benemi jong ki mendar tang balai spa yeredi bon ki bruk ba bo jing kali bat kan tho ru ik ru i ri ba balai kat ka jing start ka ba ki don kim pen don kam ban lek long kum ki IAS IPS lani ki IFS bat ban long officer ha ka sarkar bat balai ru kim ya khon ya ka election MLA election MDC ka jubab ka long ba ni kum ki khat jong ka hito ngiang ha ka nongrum ka IOA da ka ba chupin kan mau sephi ki pa ba ka judgment ru new trap ka sapen bor ban ya so bar ka India da ka ba sak berngam bersit kisim jongi new phon ru snam menchwa katana du snam sijar kan da spa sopopra hadu snam arajar arhosau ban pin kan mau ru ba ki hima new trap kan pat soy ka instrument of merger ban ya so bar ka India hadu kini kisgi larangi lek long IAS uno officer ha ka sarkar India kabamut bangi pediang ya ka jingsun syar lani ya ka riti sensyar ne ka constitution juga India ha ka ba ka pausyai ba ka jingdko ha ka be dai ba ka judgment ru jungi ha ka first schedule juga constitution juga India bat ladangi pediang ya ka constitution juga India kumbalong kabamut ba ka judgment ru jungi kam don hok bandawa ya ka hok ka ba dai ban yo ladai ban sulong gi ba ko ngu baik ya ki an gi ba don menta susu ladangi phai pat sekinung mi khmat ber ki sengsan pertai ni political parties kiba don buram gejungi ngisham bajan baro kiba job kim juyakran halor jugri kapang bat habangi bishar bat pule bnya yaki manifesto le ki jingkular ka jungki ngisham ba bon ki de tang halor ki kam penroi omdon ka wiru ka sengsan pertai ka bakran shapang jong ka IOA bat ka AA ngimben yaki hanrai ka paul se ka jingdum ka jingduna ba ka jingmut jebur khat jungki namar ki kulare ka jingi judgment ru limba ka constitution ju ka India nega schedule ka bedka constitutional anomaly ka bomburam bat ka ba khlampat pandap ya ka jingi kot ba ka jiate kumbala kdau hapo jong ka IOA bat ka AA kabala soy ba manjur da usri C Raja ko palachari governor general of India bat ki arf santali ki state haga khat new tru jo nailar joslam sijar kan dai spa so bhura kumtangi don kam le se ka sengsan perthai ka ba don ya ka nongrum ka ba sai halor jong ka IOA bat ka jai menru kumba long menta ngim yu I ban don kum kita ki sengsan perthai hapo jogri ki chela ki ba don menta ki krentang halor jong ka roi ka par shushu habangi phai halor ka phang ban lek ye menta kum ki officer sarkar ki jing e ki ba mi yengi ki ba sngu thu ka long kat kum ki officer ka sarkar ka nuksa ngiu I bonsin kumno ki sarkar ne ki rangba snong bat ki dikhat juga executive committee ki syakam ki syakhat hajir hakmat ki officer deputy commissioner bar hakmat jonggi thanat pulit ni kenmau kuno baladon uwe urang ba snong bar ka executive committee bar kuwe kila syak set patok jan sibnai klam jamin tang namar ba ki persa ye ka jingthong jubor ka tanat supply ye unong sam khaw hapo snong kani ka mokadoma ka pausai ba ki rai juga dorbo snong kimyang wat hakmat ka thanat pulit namar ka jingmi juga jitun khu hapdeng ki ain sunshar tan rai bar ki ain juga India ka bompat pendep ye ki jekut ki jingkular katkum ka instrument of accession bat ka annex agreement kani ka long tang ka wei ni ki nuksa bat ki dang bon ki nuksa kumno bangiu I ki rider basnong ki kelama dan hakmat ka bor juga constitution juga India namar ba ki dor basnong kimpat pau ha ga ba shai hakmat ka riti sensyar ne ka constitution juga India katkum ki kendon jong ka IOA bat ka AA Niu I baki rai juga dorbas nong kindon ni ka borban thawan kumba itho ka constitution juga India yaki ain juga district council assembly ni parliament ngiyang mat pensngu thu haki khon ki hajar halor ka hokton rai jongki lingba ka IOA bat ka AA bakan la ban penlong an yaki rai juga dorbas nong yagaba ki babun ki longshwa ki manswa bat minta ki dang yai kran
kumbalong mentaki raidol basnong ki Shong Haler bat ka bor ban rai ka Shong ha ka District Council Assembly bat Parliament ki ba Shong nong rim ha ka jinglong liang lani ruling and opposition kat ba ha ka dor basnong ka Shong ha ka rai uba bun ubalang kabamut consensus lani unanimous namar om don liang sensar ne liang persya hagi babun ki dor basnong lese ki khun ki hajar ki klumar jingmut da gade ka jing pensai namar ki la ban kli ba balai pat ini ki sim ki lingdo ki sordar ki basan ki menteri doloi ki hima eleka baro kimya kran ye gane ka jubab kolong ba yaki la pen kongu bagi deban shim ye sunat jingpen itu daga district council bat haba shim ye ka tei ka sunat ki syate haki kendon rao namar ka KSAD appointment of chief and headman act sija kandai sma san bukundai kalate yaki haga ba kim nutsu ban kran ki la sho tulot lut baro ngimyu isu ya ki tirot sing ne ki wok kyang nong ba imat la deban mi no nagi khun ki hajar ban penbe yakani kabalengo kalongba ki nokma se rilum garo kim jushim suna hanrai ki yai sensar hala ki aking lani ki khendaukur haba kaba penkut ya ke kerwa ni na ka hito ngi kerpat ya ki pajba bakin perkhat bat penlai jingmut bha ya ki kentin namar haga bakadu om dan bala ban penbha bat ban yada ya ke judgment riu lada ngimdon hi ya ka mon nalade ban le ya ke bedai hanre ngi tibba ki pajba haba ki yo i ya ka ni ke kerwa bonsin ka kutna tang khala khala kum ka khubor namar baka judgment riu jungi kadang yat haka linti juga jingwat ban pendap ya ke kepok bat ka roi ka par bat ka sorkar India ka kemi ya ki khamat ban yo i lano ki judgment riu kin klek no ya ki nongrim jong ka IOA hanrei lada ka ni ka khubor ka aimen sim ya ki khindet mut bat ban penmi ya ka mensim itri haki kabamut ba ngikum kaseng ngila penurlong ngi ki jingthmu jongi lingba jong kane ka khubor jing start ngi wat saudong perthai jing shai ka ring ngimtip e ong umlung sustham punkut uba donbok dekhar u president jong ka hito halor jong kane ka article jong ka IOA bat ka AA ko blesibun tathadu bangi kendu haga wepat ka video